Kublai yapi baro. Ni pedang subha bang yapi hapule kubor sngap shpang. Tishwa bangan sedang ngakwa ban ai kublai yapi ki perlok baro ki bala Krisyan ya kane ka channel jungi bat rukum jo nakamta kito ki perlok ki badang suyok sngau nitip shapang kane ka channel Krisyan lam yangi dakaba pi subscribe ya kane ka channel puli kubor sngap shpang. Kane ka channel jungi kadai ka jinglum bat kentup ya baro ki kubor. Kimat bakongsan menta kasngi ka artrek unai lur ar hajar ar puar na ukenjat syai. Kindit kibah yeng halor ka jing syakem ki kena ringkat ukenja ha asam. Uwei na kibah syakem udai ubala pep school nadu bakhang dam. Babun ki khusnam ha kisaus nem tam ka Megalaya kalakela na ka bamler tam syakabala banle bahatam. Ong ukonrat. Ka projek basispa ar huwei kelur ha William Nagar ban pendap umbam hadu ar hajar sanpo. Betha ban pej ngor baro ki distrik bat thanat namar ki kampung trim ki jihadi. Sedien pasi naset patok serta jing im ya I love you bat ka kenhun dawa ki pajba. Syak kem laingut ki basuba nong khayidrok na madan reting. Layo ya ka jaka hadhaka bantai ya umot utirat sing. Happen miksa ki nong nya kali basniu palat ka surok ha apor silong. On saple biang ya kalenti jingking siej syamau ringkhang. Don sa ulur syan jaran mon bhut phanong lait tebab kendaj kibala yakun persya ya kisipai bilat. Pa ka UDP North Garo Hills ya ka kerteng ki laingut ki kertong. Ha ka sisnem palat sipau hajar metrik ton kadok seniang hab banwan ra na syabar. Ong uprestun. Na pelapatlun lap ya ka jingtho ba ula penyap hi ya ladi. Syak tu kinarot na slam jingtrei ka PWD ha sutunga. Hatu on kiliang presiden ka BJP ha Megalaya syua ka election. Pinbena ka sorkar pedeng ya ketika banyada na ka cervical cancer. On play ya ka jakasa ha baratu banyarap ya kilong kemi ba armen. Arspa nyo puar penlai pusau kelur pelait pisa ka sorkar pedeng ban siu tulop nong hikai SSA. Sa ka Cherry Blossom Festival hanong stony. Kindiat ki kubor nang ni. Betha ban pej ngor baro ki distrik bat thanat namar ki kampung trim ki jihadi. Katrat pulit ka jela kala betha ya baro ki distrik bat ki thanat ban pej ngor bha khamtam ha ki jaka khaput bat ka Bangladesh namar ka jingyo jingtip habayadai bat ki kampung trim ki lekno jihadi ha Assam. U Director General of Police DGP ULR Bisnoy ulaong ba katrat pulit hadin balayot jingtip ba ki don ki kampung trim jong ki lekno jihadi ha Assam. Kala betha lut ya baro ki distrik ki thanat ba kenlong ki ba pej ngor khamtam ya ki jaka ha khaput bat ka Bangladesh. Dai namar kata bangila betha banlong ki ba pej ngor bat sim kilat kilinti ban khanglat ya ki kampung trim laong u DGP. Ha Assam bun ngut ki briu kila syakem namar la subajur ba ki don jingedai bat ki lekno jihadi. Sa kane kawai ka khubor. Arspa nyo puar penlai pusau kulur pelait pisa ka sorkar pedeng ban siu tulop nong hikai SSA. Ka sorkar pedeng kabala dep pelait arspa nyo puar penlai pusau kulur na kabenta ka Megalaya ha ka baon siu ru ya ka tulop kinong hikai school Sarva Shiksha Abhigyan SSA. Menteri Katanat Puli Putih ubala kemen rembui ulayat hu ba ka sorkar pedeng kala pelait ya ka pisa ha ka khatnyo tarik unailar hendrei haduk menta empat yo ya katai ka pisa. Ngikmi linti bahapo kane katayo ne ha katayo banwan nginyo no ya katai ka pisa khnang banginyo siu no ya katulop jong kinong hikai school SSA. Laong uba rembui habaya keren bat kinong thok khubor ha kasngi palai. Ulaong bakane ka pisa ka ba ka sorkar jela kanyo na ka sorkar pedeng la kumnu onla ban siu ya katulop na benta ndriu benai. Menta kindiat ki khubor na kenjat syai. Syakem uwei bat ka ksiar basyongdor ar pusan lang. Ki pulit ka Garo Hills kila yok kurup ya ka ksiar ka basyongdor ar pusan lak ban yok kem ya uwei ubriu ubala penyat yo ya ka ksiar ha ka tai ka thany ha ka jingkhenra ki pulit ha ka ne ka sngi balang. Ki pulit kila yok kurup ya ka tai ka ksiar kat badang penlong ya ka jingkhenra ha surok ba narari syabajang doba ka North Garo Hills ka bapenya so bat ka Assam. Ubasya kem latip kum u Hamidul Haq ar penyo snem ubana coach Bihar ha West Bengal bat ubawan syakane ka jela lingba ka Tura banlet sya Assam ha ka kali bolero pick up haba usyak kem ha ki pulit. Ngidang penlong ya ka jingkhenra ya ki jing syalan ba nya ki mar henin ka sngi Harari bat habajang doba bat haba ki pulit ki pensange ya ka bolero pick up ka bamdan number plate kila penlong ya ka jing talasi bat yok kurup ya ka ksiar ba ka balaburi syapo. Laong Superintendent of Police ka North Garo Hills Ushailendra Bamania. Ubasya kem umla ban ai jubab haba ki pulit kila tokit ya ka jingkit ya ka ksiar
bat kilakem ya bat la IT syaka kashari. Syaka ne kawai pat ka khubor. Dekat du kena samla yala ka jing im da ka basdin phasi. Ka jingja basungusi bat bamla syu ban muddur kalaja hakalai fuitrik unai lar arhajar arpuar hakaba uwei ukena samla ubadang don kumbakatsan snemi ei ula shimno yala ka jong ka jing im ha utelai phasi. Kane ka jingja kalaja hakawai ka shinong ha Southwest Khasi Hills District kabahap hapo jong ka Makorwat Police Station. Lingba ka tulong khubor balayo lum na kibor pulit layathu baswa banja kane ka jingja uni ukena samla ulaja na yeng nadu kapor saw baje nisan baje janmit bat dai tat hadu kapor siteng sinya jong ka ju hi ka sengi lalap ya kamet jong ba ulasdin ha utelai phasi hakawai ka jaka jong kawai ka shinong bat ha kata ka jaka ulashim yala ka jong ka jing im lalap ru ya kawai ka siti ne ka suicide note uni ukena samla udai ubapule hanati viti higher secondary school Makorwat haka kelas ka bakhendai kibah yeng hasem jong uru kemsem la subas new yanu ru halor kane ka jingja ong kibor pulen syusyu kibah yeng hasem kila kerpat ya kibor penyat ka an ba on pelait na ka jingle ya ka postmortem bat ya kamet jong la IT no ha kibah yeng baken pendap ya kiniam kirukom. Timentang ila